Shubor nakaslem jong unongsan hima. Minta kasengi ka arpo kandai tarik unai leber arajar arpo lai kaseng East Jentia National Council kalapan pau ya kajing sngongo bat yaro ya ke MLA ka 5 sutenga saipung constituency na East Jentia ka kong Santa Mary Shilla halor ka jingshim kia jongka banya theria tai hagani ka budget session ka badang shudep na ka benta ka roy ka par jongka thain bat ka district hi baro ka way. Presiden jongka seng uba sambor mi lingdo ulapen pau baki mat ki ba wanra kani ga MLA ki long ki ba kongsan hado kata-kata kum ki surok ki badai uthet snam ka lek kawan khamtam ki thai nong kendong kum shaka elaka sumer saipung ki badang sa din tam kum juru ke district auditorium ka badai ka we ni ki slem ai jing hikai ki khon samla ha ki ni ki jok ba menta ka kyang PHC ladawa ban upgrade no sha ka CHC na ka benta ka bha ka miat jong ka thain narpo kum gini ki mat ki ba kongsan ka sarkar hapo ka jingelam jong Konrad Sangma kala dai ka por ban phai khmat no sha gini ki thain ki badang sa din bat ka seng kan yai bo den ru balada ampun urlong ya kum gini ki mat ki badan kam ka seng kan sa thaula de ki weipat la benrap uba sambor mi lingdo presiden ke East Jentia National Council te hagani ka por nagiliang ka jongi ka East Jentia National Council hagaban kong ngipun pau ya ka jing sngongu bar ka jing sngaw yero ya i madam Santa Mary Shilla ibadang ibaderu i MLA ibadang sudep syajat hagani ka election ka baladep ka jing sngongu bar ka jing yero ka bangi ay ka nega MLA ka napo ka district ka jongi ka long halor ki ba hagani ka budget session ka baladep nagaliang ka nega MLA kala shimkia ban yatai ban yakran ya ki kampun roy hapo ka East Jentia Hill district hi bat kumjuru jong karilum Jentia hi bora kamtam hagabai de baru surok ngi i ba gani galong kmi kala shimkia ba ban yakran na benta surok ubolong ru uthitsnam jong ka kamai gaji jong ka pangkastom jong boro hi ki benta abangi pete po ka district ke jongi kamtam po East Jentia ngiyo i ba ka district jongi kadang sadin shipun hagabai de baru surok kamtam syaki jaka nong kendong kamtam syaki jaka ki badai ki jaka khaput kumbah gini ki senam ki bal alet nagaliang ka EJNC hi bengkat bat ka Sumar Circle ngila ya shimkia bat ngila ya perlong ru ya ki jingi ki baper bat ngila paru ya ki memorandum ki baper Shaka sarkar jela haga jingi de ban usurok shaka de kathan nadu na pala khana terter shedu sa saipung bat terter shedu sa simen bat terter shedu sa highway te nagaliang jingi ka seng ngisngiu yo jingkerman abang yo i bagi nong mikmat napok kani ka district jongi ki shimpia ban yakran ban yatai nak benta karoy kapar hapo kani ka district ka jongi te kamat kabaan kabagane ka MLA na kathain sutnga saipung ka kong Santa Mary Shilla kala wanra hapo assembly kalong bakala kentu ya ka sarkar ban wanra ya ka auditorium hapo kani ka district ka jongi tengi na kaliang ka EJNC hi ngi ay ka jingkersyan ka bapura ya kani ka long kami ke balong ru MLA halor kini kimat kiba kala ikran po assembly nak benta ka roy ka par jong kene ka district ka jongi te kene ka auditorium kalong ka badang kam anu kata ban wanra apo ka district ka jongi namar lembaga jingdon jong kini ki auditorium kalong ka jing mentoy ba ka jing kurku ya ki kun samla jong kene ka thain kamtam ya kitu ki kun samla ki badang ya kasap chupong hagarwai ka siaw ka shat namar lang ba kini ki auditorium kila ban organize ya ki program ki baper na benta ban kersyan ya kasap ke jongki ta kamat ke balai ke bagane ka long kmi kala wanra apo ying dorbar ke de ban upgrade ya ki jaka sumar apo ke de ka district jongi kum ya ka umkyang PC chaka umkyang CC ta kene ru kan long ke jingmunta shipun nak benta ki nong songsnang bat kumjuru na ki benta ki samla pule kamtam kitu ki bala pendep ya ka pule ka nursing
bat haki babun ki benta ki bede bat kini ki kam ta be kini ki baladep ka pulih haki kam lab nama lembaga jing upgrade ya kini ke CHC kan sa don ki pos ki bapher ki ban salat hagade ke hospital tangi kerman baka sarkari kan syukhia ya kini ki mat lene ya kini ki kam penroy ke baka MLA nampak ke distrik ke Jongi ke bade runa ke seng NPP ke baka la wanra apa kene ke assembly bat nakal yang kaseng ru ngin yai buden ya gini kimat balada ka sarkari ka sanga benting ngin sa syol perkhat nak benta ka bahagamiat jong ka distrik ka Jongi